U Vice President ka ri, u Jagdeep Dhankhar, u la plie pyrda ïa ka campaign Hamara Samvidhan Hamara Samman kaba shi snem lynter jong ka jingdap 75 snem ka jingrakhe ïa ka Republic Day hynne ka sngi ha nongbah Delhi. Ka ri ka la rakhe ïa ka National Girls Child Day mynta ka sngi. Ïa kane ka sngi la ju rakhe man la u snem ha ka 24 tarik u Kyllalyngkot kaba thmu ban ai jingkyrshan bad plie lad ïa ki khun kynthei ha ka ri. U Myntri ka Sorkar Pdeng uba dei peit ïa ka tnat Road Transport and Highway, u Nitin Gadkari, u la ong ba palat 200 tylli ki projek kiba shong dor 1,25,000 klur tyngka la buh ban pyndep ha ki 5 snem kiban wan hapoh ka National Roadway Development Programme Parvatmala. Ka tnat Agriculture and Farmer Welfare ka la khot ïa palat 1500 ngut ki nongrep ban sakhi ïa ka Republic Day Parade ha Kartavya Path. U khlur ïalehkai tennis ka ri, u Rohan Bopanna, u la ïoh pat ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka jingïalehkai men's double na ki nongïalehkai barim.